Ito nangkong nangsiap nga play ya press berok hi kiba don hang ni ka por ko menta pati kip nong ilam rang ba jang ni nagliang ka education cell menta ka singi kendo ya education minister ta lor kini ki man ki report ki bangyo na ka government boys high secondary school chawai ta ka ashran si kiba ni kendo ya education minister iong ba nagliang jong ka department kasyam jing hadu kata-kata ban sim yang ni kesenjam andrei wat laga taru nagliang jong ila ong ba insa persyang kat bala kat kum ke jingla jong ki ni la ke jong kebor i ong ru ba watang i gutulok ban siwi kino hikai kalong bu kasyam jing andrei bani phai kini ki infrastructure bat ki manpower hukum jo haki college bat ki school prepare kalong ko ba semjing ka sokar nagliang jong ka department ru bat u loong hak ba chwa bangin mi uong ba gumno to ngin ye persyang khamtam mar ba kani gede ka spa ba jong ki kena bukan pulih skor kecing le jurip jong i hak tu ka khasan trik jong dober ki pon hi hang tu kilong ba ka morning shift kinong kai ki ba kai hak tu ke skol ki ju kinong kai ki haban kai hak day but morning shift menta ketar beli kemat ke bakongsan ke badai ru ke pon ke ba nangkong bangi pensengau hu tu ong ba ngin le nagaliang jang ke department ni gani ruang ba insya ya le kat bala ban le gani teki pebun ki report ibadai bat ki jingle jongi tu sngi kumala pai biang mulai bladem teki science lab ki ni i ba kadang dunahi bat ki school library naduk ba ke sarkar kala bo ik tu ke school library kampat don hang tu ong ba ni kenduk meni i minister ong ba ikitu la bo ik proposal kadon ha ka budget jengka government yang karin retaining wall try borok hi inong song jong kejela ki yo i ka jing tua jong tu ka kendro hang tu usne marjar arpo ha por slap mo try la yo i lut hi padi kitu ong ba la pha kita ki engineer ban pe ki kitu ka bidai bat tu ka kam ban sna lani ban pen bha biang ki tu ka ten wall te ka don ko we school building hang tu ka ba hi katar ko dei ka bolong ma bha tam tam ki nong song snong ki ying ki badon ha senda jong ni ka school te bidai bat kani mu lalade lek ula lek sport inspection husna marjar arpo te ong bai yagi principal hi ne ula ong hang tu kesni ba an sapeng klem no penduk no ni ka wall building smar ba up chimai tu pri bu shong hang tu ka jaka bat kham tam kamlong ru ba shong suk shong sngan yang ta ki knas ka pulih hang tu bat staff ni bro we bat ikani ru ong ba shen dan sapeng klem gitu ke building handai ban pengklem gitu ke building kelong ba hadin bala penbahai gitu keren itu wall ki school toilet kadai ke ba ngila menong ba bokong sandu kata-kata hantam ki badon hak tu ke jaka kumbangi yo i hak tu ka tarik kepala dep mo kumbunai ladep ki toilet kim ya hapso bingong higher secondary napai ki toilet kim dei tang bat ki primary lower primary
kiba maki ki dang bah ki lower primary toilet ni compare ki toilet badon hang te hapo government boys high secondary ki basketball court but ki ni ki black topping I vice principal yang wa la pha ek ni ka professor later hakan trick but apply trick trong January trong ni usnan tai kani ro ni place hai education besar bari ong ba insale ya kani taki habidai bat ke information technology ke tourism ikini angi bo kum ka appraise jongi mo ya ka sarkar hagi kat kum ka jing pensya jongi kini ki atli ki benta kalong haka budget jongi lene kita ka mang ka jongi ki padon te ong ka lakat yai benin pen le ban le stom ka lakat yai ban bahai kini to kadon ka kentin yang kiri champang ka ong ba ka jing nang jing sat de ki kemi jong ka jing long lidar te hakane ko por ngi na kliang chungi kum kuseng ngi nanti ke jing nanti chungi ngisnga ban pen sngau ka sarkar ba kumno in kemi nanti kita kinong ngilam ha ka jela chungi lada ka pulai putih ke chungi ka hiardor dan kliang chungi hi nga aprais ni girpat chur ke sarkar ba akan simkia ya gini ka department hamtam ha ka ba debat pulai putih kalong ka bokong san kata ban kentiu ya ka ribat kecai pendriu chungi boleh sibuk